Kumno Bah Hap? Oh, kumne. Nga dang pule kine ki jingpynbna bad ki advertisement. Balei phi la pynjynjar ïa lade ba phin ïeng kyrpang ïa kine? Leit lyngba ka shillongadvertisement.com, phin ïoh bun ki jingpynbna bad ki byrta ki shula lyngba ka shillongadvertisement.com. Katto katne sngi hadien ba u Lapbah u la thad madan ïa ka jingtrei terti ïa ka Interstate Bus Terminal, ISBT, ha Mawlai Mawiong ha ka step ka 17 tarik Jymmang 2022, sa ki dak trei terti ki la paw biang sa ïa ka jingkieng ha surok Mawlai Bypass. Kane ka jingkieng ka la long thliew na ka jingïoh lad ka um ban khlong bad ka jingbym biang ki nala pyntuid um, ka dei ka daw ba kane ka jingkieng ka la nang ngam. Kane ka surok ka dei kaba dang shu plie shen ha u snem 2019 ban pynduna ïa ka jingdheng kali ha nongbah Shillong. Na ka liang ka PWD Central Division ki la hiar ban jurip ïa katei ka jinglong jingman katei ka surok hapoh ka jingïalam u Assistant Engineer Bah N Lyngdoh. Ha kajuh ka por ki bor pynïaid ka office PWD ruh ki la khang ïa ka leit ka wan na katei ka surok lyngba katei ka jingkieng da ka jingkyngu ban maramot ïa ka bad kan shim por kumba ar ne lai sngi. Haba ïadei bad kane ka jingkieng, kaei kaba pynlong ïa kane ka jingkieng ne khyndew na ka khmat jingkieng ba kan ngam shapoh? Kane ka long hi namar ba ka don ka soil settlement sa ka jingjur jong ka slab ne. Te ka dei kata hi kane ta. To kam hap, kumba ngi i ba ka jaka tuid um ruh kam i biang bha. Te ka i jaka, kaei phi don ban ong pat halor ne? Kine te ki don kine ki spouts ki la buh na la ki jaka. Te kine ki spouts ka don ka jingtap jong ki sakhut jong ki khyndew. Te ngi la clear lut, te ngi shah la biang ïa ka drain te. Ka long kane ka bha hapoh ka Umsning, te ngi dang shu transfer mynta shapoh ka Central Division. Te hapoh jong kata ha ka jingdon jong ngi hangne, te ngi leh katba lah ban pyntuid ïa kine ki drain, ban biang khyndiat. Te ka don ruh ka improvement work ba ngi leh hangne khnang ban pynbiang khyndiat ïa kine ki drain, shu ka jinglong jong ki.